Kum ka jingkan mau burom, ya ka sngi ka pakarpang jong ka Riboy District, kata ka sautrik ujeleu kat kanai spa kanai puar, baka Riboy District kaleo ban pedang ya ka jelong kum ka district ka pupura. Nakaliang kinong elam ka Riboy Darbar, kin pelong ya ka jinglek kemen, bat ban persanam ya ka ni ka sngi, lembah ka program ka ba ipu iping, ka ban pelong ha ka sautrik mentau benai, hapo ka district library nongpo. Ka Riboy Darbar, ka badai ka wei na ka senjuk, ka balarim tam hapo ka district, Kabadeiru ka senjuk, kabalayeng banyakun, bandawa na ka sorkar jela, hakitu kisnem, ban aino ya ka distrik ka Bupura, bat kani ka jingakun, kalayat bat urlong, haus nem ka knes pa kanai puar, haka sautrik uj benai jeliu. Katkum ka jingitu dau ba RR kan sai makdo, ubadai u presiden jong kani ka senjuk, ka Riboy Darbar, ulai tu bah kani ka program, kaban pelong, lengba ka Riboy Darbar, Kindon sibun ki program, kiban penipu iping ya kani ka sengi sa jingkan mau jong ka distrik. Hakaba u Dr. Didi Lapang, Chief Advisor ka Sorkar Jela, unlong kum kongsan, haka jinga dan laru kiwe-kiwe, kum uba Meral Bonds MLA ka nompo konstituensi, kakong Magdalene Sokmi Maulong, MDC ka Umsning konstituensi, bat kakong RM Kurba, Deputy Commissioner jong ka distrik, kini dan lang haka tega sengi, sibenta ban Aiman Sim, bat kum juru ban penipu iping ya kani ka program haka tega sengi. Sa takadak jong kajing sui gisung buram ya ki prang susnong jong kadang Riboy. Kwa kan mau pa kasauterik jeliu kas nem khat khandai spa khandai pu arter ter hakba ka Riboy kala yo la ka jong ka district ka por ka jing long chief minister jong Dr. Didi Lapang bat ka state Meghalaya jong ni kala ai kan district kani ka singi kan long ka singi ban sa jing kan mau pateng la pateng hakinang susnong jong kadang Riboy. Dari Riboy Darbar kabala lam khamat bandawa banyo ka jong ka district kamhun tang habala yo ya ka district ban song khop no kam simlong kumta ka kwa banyai kwa ba ka Riboy kandalong ka we na ki district apo jong ka state Meghalaya ka jongi ka banyan nang yai kiu yai san na ka we ka por si ku gi por ka kaliang barok ka roi ka par kum ka jing ko jing khia kapule ka dangle kajing nang kajing start mo kentup kisamla ka sports kajing kiwi kijing don kam jong kinong song snong bat ngikwa ba ka Riboy kan long ba song sup song san kumta mangi ka Riboy Darbar rengkat ba kajing telang ki bor sarkar ka district Riboy district administration ni kwa ban penlong ni kani kajing kan mau buram ya kani ka sengi ka bakrau jong ka Riboy ka jungi banyai kersiu banyai kentu ya pen kan mau ya ki perang song snong ba ingin long ki batristom bangin kiu sa prang sa khamat hakikam baro bat ban kendong ya kajing sup bat banyakot terpenglang bat kiwe pat pra district halo jong kani ngisu diaw season ong ni subiaw ban ong bangim semala ban yadum pat ba habaro ki nabaro ki dong ka district namar ki daw ki bom la tia to ing la kwa ba ki nong mikmat na baro ki kenhun nong briu man briu ki ni dan lang ka ni singi tendai ku malong menne na ki daw bom la tia ngim semala ban de kata bat ngin persyang pat ki we ki snam ban ya lum ban yalang ban ya yo ka jingalang ka ba he nang ba yo banya senang banya kerau banya kentu ki perlok bangin imsngi ke kentu ki Riboy te halor kan ki jing bomla jongi kirpat ya ki pranong sungsno mungkin nang suwe ya mentakasnam bat ngi scam wat la ni long kono duru in persyang ke ban khamle khamba ki senam ki bandangwan te ka jing wat la kim ya dan lang neru ni kirpat ki bakin bu ya da jing duai hublei baun kerku ya kena ke district bun ai pli kilat kenti ya kinang song ki jongka ya kinang trei sarkar ki batre po kena ka district ya ke Riboy Darbar ke jelabat ka ri bar ko we bangin long ki batre sistem te kum presiden jongka ni ke Riboy Darbar dan man ai kuble kerpang yo Dr. Didi Lapang bulak Wanra ikan ke district por ke bolong ku menteri rong ba jong ka state Meghalaya jongi ya ka state Meghalaya he bro ko we but ya ki prarang ba kum ba Thomas Roy
iba Meral Bones MLA na po nong po bodan banta pa kani bat kwi le segi nong nikmat ngir pit sa banta langhi ni kermen nya kata bat kunjuru ay kublay yang iba arbi sadap kum uskati jungi uba tristom na banta kani ka jeng temu ben penong kani kam kunjuru ya iba ti armalai kum we ni ki advisor jung kani seng bat kunjuru ya ka DC jong kari Bohai district bat ki district head bar khot ki ba don ka benta benno senyang ha ka ban penlong kam ya kan ka kam bat ngingit la kalong hakano kono kodoru ba kan ki kendu jong kari Bohai ki rakhe kan kari Bohai foundation day kan long ka bejo ti nakaliang jong au president ai ki jing ka khu kodo ya ki tong senang bar khot bangin long ki ba bit yang ikerdan nang beriu man beriu baro teto nang roy nang par kari Bohai jongi ka state Meghalaya he baro we bat kari India baro we kubeshmo